But hakanika singi kwa ban kren nagaktin ke jong bleng. But kata kadai naga kitab Exodus kelenong gabalai poar. But hakanika singi sya bangan poi hakanika bentang anong fi ban puli naga Exodus gabalai poar kabar ngai ka pang baong ka false worship na ka jingmani ka babakla. But namar ngi em hakiniki singi anong fi lano naga jingshisha ngi kalano Syaka ban mani, syaki blay thala, yo ngimla bangin sungtu, kadon kapori kata. Teng ngihing bagi ong nginum eno ya oblay. Lada ngi puli syua bangin puli Exodus kelenong gabalai puar ngakwa ban puli ya kani ka bentang ka bagato na ka kitab Exodus kelenong ka ba kat kendang ka dekot ka ba pra hey begini ki kon Israel ki kular ya kani hautrai. Ki ong kumne kini ki kon Israel haba ki one poi haulum Sinai ki kular maki hautrai ya kini ka kentin bat ki ong ya kumne ti utau pai ba baro kila ya tholang bat kila ya ong ru ya kata baro ya ka ba utrai ula kren nginle ken bat Moses ula lek ya tho ya kita kiktin jang upai ba ha utrai pide yo I hangkani ka jaka kini ki pai ba baro ki balaya mino na po Egypt bahai bakila long merau palat saus pa snem tam haba hai bakila ya sa ban long merau hot ki khamcham la long merau boro saus pa snem tam ki sedang ban long merau hadin ba uparu tipshu ya ka history ka jong Joseph bat kini ki kala long merau namar ya ka jingka ka jongki ba de ka jingroy ka jongki but kaktin ke jong blay ka batay haba kilay long merau hakata ka jaka kadai da ka sangti ba da ka kamba ka jong blay bo blay ula say yakini ki kon Israel na ka Egypt but bonsin ka toru ya ka jingem jonga ba jongpi lada kamnei ka sangti ka jong blay ban say yangi na ka pop nga tharai da ka bor la de nginum la ban light na ka pop nabar ka jing perkhat jongi hi barabor ngi perkhat ya ka pop ngi perkhat ya ka jing bakla ken but hangne kaktin ke jong blay ka ong bagini ki kon Israel kadamar ka jing sngongo ya blay ya ka ai ka ba blay ulale kaktin ke jong blay ka ong ba hangne ka jaka ka ong ba kini ki kon Israel ki ong ya kita baro ya ki ba utrai ulakren ngin le ken but hangne ka jaka Moses ulong obayeng hapedeng jong ki kon Israel but hapedeng jong ublay but Moses ushim ya kata ke kentin bala keren da kita ki paitlang but ulale balamno ya kata ke kentin sha ublay hari ondala poipat hake Exodus lai poar Exodus lai poar ngiyo ipat kini ki jo ki paitlang hak ni ka jaka kilale ayu kini ki jo ki paitlang lai puwe ka khot ka khat pra ka ong kumne ondala wai no ban kren how Moses how lom Sinai ula ai how artli ki maulen kiniap jong ka jingpla ki maulen kiniap bala tho ken da ka sinriati ublay baru blay ula ai how Moses ya artli ki maulen kiniap hey bo blay ula tho hi ula yu ngaju strat banong ublay ubanga ma pi shakri udai ublay banang ban tho amen udai ublay be yu banang ban tho de kata uji su ong nabala tho pio e ga banta ublay ubanga ba bang shakri ma pi ba shakri ngia shakri lang de ta ublay uba ong ngatho amen but hadin jong kata ka Bible ka ong kumne ti haba uta upait lang ula yo I bo Moses utut banwan hiar na uta ulom ublay ladap ay ito maulong kiniap 100 kan mabait ka jingkiw ka jong Moses ha ulom Sinai kamday ya utang maun shem ya kini maulong kiniap kamtam kumno bo unsna ya ka ying ka jong ublay ha kani ka slakando berkatabang iong ka tabernacle baru blay udah batai detail ya Moses ya kata baro
Baru Moses kasimpor hadu saupo sengi ke mengiatip hakani ke jaka. Saupo sengi uklaman her udan bat ublay ban pusan kumno ban shna ya kata ke yeng. Baru blay ubatai yo Moses yak ngalap no fi bong tin nong we detail kumno ba unshna ya kata ke yeng. Kini ki pailang kinum tip handre Moses usuto ya ke ai ka ba ublay ubatai ke lenter kat no pro kum ta ter suto lot. Kini ki pailang kimla ban suto ke ai ka ba ublay Ukrainyo Moses. Namar kini nganong yepi kimpat jutip ya kum kata badan ro apo. Namar kampat judan kano ke temple shwa jongane nakabantaki kon Israel. Kimpat julek ya kaban mani ngakwa banong yepi man bakini kidon hako Egypt tip kia mani blay ayu. Hari namar don tang way arngot ki batip yau ta blay jong ukpa jong ki ukpa Abraham kia tip ya kata hari ambaro baki kon Israel kia tip ya kata. Kimpat jutip bakum no barkin mani ken. Ya uta blay ken. Hadin sauks pas na bawa wanu Moses ba Ukraine kisdang ban suntu ya kata namar blay umpat Ukraine kat kumba keren hakapor jong Moses. But kimpat jusutoro habada late jeseng ne ba late shakri hakasimpor do saupos ngi. Ngakwa banong evi hakaba kenja do kadon da kapor. Haba kenja mansiem pimla banyat kat kum kapor. Namar ublay utaw ya kapor ublay umdei hapo kapor. Amen. Pin haban suto ela ka jong ka jingem ublay umdei hapo kapor ublay utaw ya kapor. But kaktin ke jong blay hang ni kong ba sapos ni ani. But kini ki pait lang ka Bible ka ong ngimtip ya ka ai ka penlong yu Moses ya ka bantut ban wan her nau tau lu. But kisdang ban perkat na bakan jado. Sapos ni ubri ulama ban em klembam. La ban em klembam? Ngangai don ru hakani ka jakam ta sipiwan jeseng da du mestep kada bam arsin. Nganam ong rakti arsin la da bam da du mestep. Kidon rohani kejakan lang bam tang sisien. Hari ada bam kedang dah. But hang ni am kini kipai lang kisdang man perkat da kabakan jado. Kila yo i da kasangti ke jong blay bala pelaj em. Hari menta kisdang man perkat da kabakan jado. Ubriu laban em saupo sengi. Kan no? Saupo sengi klem bam klem di. But day namang tak kini kibriu kisdang perkat ba Moses mut manihar syo. Day syo batut handai day ba layap nama saupo sengi. Oh numla balong. Pi teng kalong kading kadi ka bentang anong ipi. Ka jing mani ka bashisha teng ka wan sak kejap no ha ka jing perkat ka baken jado. Kan mawet ka jing mani ka bashisha ka bangi mani ya utrai ni sak kejap no ya kata ka jing mani ha bangis dang ban perkat ya kata ka jing mani da ka baken jado. Da kai? Da ka ba? Kan jado. Pi hang ni kisdang ban perkat da ka ba kata ka ken jado ban ong ya kani ka bentahang ni ba Moses ulatut ya ka banwan. Nang ta ka Bible kong utaw pa lang ulayalum lang hau Aaron bat ulaong. To yeng to tau blay yangi banlet shashwa jongi na ba uniu Moses uta ubriu ken ubalawan lam artat yangi nakarijep ngimtip syo lajia ayu ya u. Pita kini gibriu kili apoy hapedeng lenti. Bat menta na lum Sinai kidon hang tu hajan kim tip shu nange ngin lek shano. Pi kani gadi ke jinge am mani kendo suto kini ke pailang menta Moses ulalong kumukpa yaki kumunong syara yaki kidon kam keke utiplut Moses yaki hari menta uni Moses dan shu kiong ngim tip lajayu ngin lek kumno te kiong tau no da Moses berit namar ka Bible ke krenshai Moses ulalong kumu blay ya kamat jongki berkiong nai tau ka Moses hari tau yangi yau ta ublay uban yalam lenti yangi nang ne namar kim tip shu namar kim yu kim tip shu shano bakin lai berken mauro kini kim dai shuru kita kipateng kibalajuan na keri kanan kila yaplut kita kipateng balawan ri kanan banlek keri Egypt kini kimpat jumi na Egypt shabar kim tep shei bakin lek kidon ha keri cloud teng ke jing im jong aba jong piru ngi sakut ha kata jaka ngim tep nginya sakmat nginya shadien ngim tep ngin le ayu dei namar kata ha ka perthei ngim tep ngi ong lek papet kot no papet yu papet kti no
Papet kau no ngilek papet neng ini pet hapokot kubor hakapit kabasan ne kabalai mensyua cek don gitu mo laka mentah kasngi kan long kumno. Liam mentah kasngi lah ong lah tapi lah mentah kasngi pindah invest kabah kumta tentang yang nget ya kata kan mau met namar ngimtep shay bangin ya pat kini ki ong bangim don blay show. Fik namar nakabanta jong kiem banyak keren batu blay dari Moses. Lada Moses sumdan kumno kini keren batu blay dia kata ki ong tahu blay yang i ya kini kabanta. Bat ka Bible ka ong tu Aaron ula ong tu lau no ya ki jingdeng ksiar ki ba ha ki skor ki tengah jong pi bat ya ki jong ki khon shenrang jong pi bat ki jong ki khon kan thai jong pi bat tu wan lam ya ki hanga. Wong gumno wong to lao no pi Aaron ka strat pi nong yalam wong gumno lao no ye ke ya ka kser na naka skor jong pi suwe mata kom pastor nga ko ki para bangai ki kan thai kham tam to pi ne lao no ya ki kser ki jong pi naka banta ka hima ublei pi ne lao tharai pakhat hang ne u Aaron wong lao no pi tep kan mau ya kan ke wei ka jingger khu ka bangingi yo kala ban long ka jing tem ru ka ba kraw ha ka jing em jongi ka jingger khu ki edeng ki lao no fit u blay u tenat ba ki deng namar ba ki kwa ki blay wong lao Aaron but u Aaron u pha lao te u ta pai lang baro u la lang ye ki te ki jing deng ksiar ki ba ha ki skor jong ki bat ki lewan lam hau Aaron haba ula pediang yaki nakikti jongki ula pelong dur daka atiar bat ula tau kon masih daka basu san kila ya ongte uni ulong ublay jongme a Israel ubalawan lam artat yame nakari Egypt nga habang apuli yang ni kadekot am kakta bahan namar ka ong hang ni yang ni kadekot ka ong haba ula tau yu kon masih daka ba usu san kita kipai lang ki ong pat ya kan ega benta dei u Aaron pai kipai lang ki ong tentang da puli ka Bible ngi hab man sung tho yang ni ka ong gom ne kila ya ong kila ya ong te uni ulong ublay jong me a Israel ubalawan lam artat ya me nakari Egypt kan mau tentang ka sur pai ba ka la ban lam ngi sa jing bakla hakapor ba u Noah upen bena ya ka jing slay pai ba ki ong kampat jujia hakapor bau Joseph uyekren berki henmen berukpa ki ong kata mla manjia hei baka surpai ba kadon tentang kala ban yalam ru yang isya ka jing bakla namar hang ni ki pai ba Moses ulat hau uladon kita ki atiar nganget ru Moses udai nong ubebet ba ban sandur bar uladam shna ya kata bar hadin jong kata ki pai ba ki ong uni udai ublay balawan lam yang i nakari Egypt kumno kini ki pai ba ki keren ya kan ka benta kini ki jo pai ba mga pulpuli mana nak Exodus ki ong ba ngin kongo ya kai ka ba blay wong kini ki pai ba manda ki ong ngin kongo no ini kun masih ngin kongo nga kerpat pini kedur ba ki kongo no ya ini ikun masih pidayo i hak ka jaka kedur ba kongo no ya no ya ite ikon masih kini kipai ba kisdang ban kongo ya kene gadur bateng-teng habang iong kon masih ngi perkhat barit bahata em namar banyo i kipai ba baro bayat kishna hakate kadur jong ki khulung masih handai lashna banyo i kipai ba bat kini kipai ba ki ong ne de tau blay ubalawan lam yang i na kari Egypt tentang ngi ngin ong ngim dan durblay pastor handai pet yo tentang ka don bok jongi tentang yo ngadon bok mangayok kata ngadon bok yo kani ka bok ka kalalong ka blay jongi yo ka kalalong blay jongi pinapet hakani ka jaka kay bakini ki pai lang kile ka Bible ka ong ka baneng kong hang to fida puli baneng kong do ki kendo yu Aaron ki confront yu Aaron ba udon kam ban sna blay nam ta jongki udon kam ban snayo blay jongki ngakwa ban ong ipila da pikwa ban sakriyo blay
Wat sengap ya ke sur pait ba, sengap ya ke tien ke jong belai. Amen. Namaru pait ba un pressure ya fi hadu kata-kata em ya ke ba pi pin le em ke ba ublay unum syam sobha. Hang ni ke jaka kan ofi kita ki pait lang em kila penbor yau Aaron kita wan hakal nong ke ba lai po ada khot ke ba nong kong ba nong Aaron thau blay yangi banya Joshua. Pindah pet Joshua hakal khot ke ba nong kong. Kini ki pait ba nganong ye pi. Kila klet no ya ke jing mani ke ba shisha yo blay. Kini ki jo ki pait ba ki ba ongin kong yo blay. Kini ki jo ki pait ba ki penbor yau Aaron bersnau blay bakinyo ya ka bamane kay kadaw ka day gaway na marbo Moses ulatot ya ka banwan ngalaban ong ipi kimdon hakata ka jingya sha slem okay jingya sha slem kan mau ba haka jingim jong aba jong piro haka kelip mat ngimla bani sha ngin kelon sa ka jing mani blay tau ngilait padwai ngi duai ublay jubab anta ka singi la shai ka singi jubab ha ka singi balai ngin leit no sha u ne shaka kadai nam dai na babut sen ngi perkhat bek nga duai menta ublay jubab menta na ublay jubab sau po singi ngin le yo pidang ne bat utau blay kata ka de ka jingkli ka bakraw pidang ne bat utau blay bau blay ba pi duai pi perkat ba udah blay ba jubab lada jubab pila mo ban syak slem banong ablay wat lada ngahaban mong hanrengan yai ne bat me kata kadai ka jingkeli ba kraw namar balay ngalak banong pi kani ka impatient ke jongki em ka pelong yaki ban lek no ya ka jinget ke jongki kani ka jing bamla ban syak slem em ka pelong yaki ken ba kata ka jinget jongki ru em kala long no kumbala der no ki ong ngim don kam shu ya kata ka jinget namar belai kila yo I ya ka kamba kan re kim pat don ka jinget dei ba du belai kila yo I ya ki shipau tli ki klam ba kum no belai ulale ya ki Egypt kila yo ban ma ya kata ka haka por bam dan haka nong ga bakat nyo kila yo I haka thama ba kum no ki job ken hanrei ka jing dei ka jong ki ba du blai kam jan ka ba jan dei tang jong Moses ki pai lang ki pai den kloi kan mau ba wanum ong ba ngi jan bat ki pastor jan shwa ba du blai amen namar lada ki pastor ki muanem yo tot no yo pidu yo blai ke Bible ke batai hang ni em kini kila jan bah badu Moses ke jing dei han ki klem jan badu blai ba kata ka pelong ki ban pai dien song si ban ong yang ye kani ke jing shisha ka wei ngila jan bat ki ying mane ngila klet ya no pat ni mane ya no pat ni mane ngila klet no namat hang ni em kila jan bah badu Moses kila klet ya no ba ki mane but namar jong kata haka Exodus lai po ar dekat ba ar bala pule kila sedang banwat ya ke jubab kat kum ke jing song thu jong ki breu ken banwat ya ke jubab kat kum ke jing song thu breu fitep ubangai ukelon haka klip mat bau sedang ban perkhat da ka ba kenja do ya ke jing syakri ka ba kenja mansiem haka klip mat ya ke jing syakri ka ba kenja mansiem pin sedang ban perkhat da kenja do em pin kelon baik namar hang ni ke ketien ke jong blai ka ong upai ba jong no jong me uklamong pai ba jong ha blai wang tu di jong me balai blai wang kata kadai ke jing kali ke bakrau blai jukran bakla pinget em kata ya pinget em bau blai jubakla ki bangai ong amen to blai ong kata haka Exodus kelenong ke bakat ar dekat balai pupra ka don ke jubab bat bun ki pat ba bakleru kilalit kiu lambat ki kilang brot ru bat ki masi ki jingrish bon e ken bon ki pai ba bayu mix multitude bong ten parang ublay upelait ya ki kon Israel ne ya ki pai ba kon Israel am ne ki mi gine ki pai ba bon hak ten parang astronot ong mixed ya khle lang ne ki mi
Hatu Moses udwai na kabanta kata man kli na ublay banang ablay mesya ya kini kipait ba bakin lang matngi uklam duai Moses urai dalade but kita kipait ba kibakle lam kilayalam de kay ha kialam de kay pinda puli hak to kajaka kira ya kay ya kilang berot bat ki masih kan mau kini lagi pait ba bakle kiri beri masih kira lang uklam keli Moses na ublay madu ublay orang me klam keli nanga tadi pait ba jong me tu pilayo em what you kena ya ublay ya ka ba ublay uklam ai ya kejing em jong pi teng di pastor astronot ba ya keren kawai kejing keren man sha ba ya discuss haba piyo yo tengah ubadi udai ujong pi jet hi kan wala ya semua to jikai nem jet hi dah wat kena ublay belay mi ayu ni tengah yang jet mano jet hi pi ublay pe teng kim su thoi ka dur ublay nganong e pi belay wong yo mos fitep namar belay kini ki kod Israel ki poi mane masi namar kini ki pai ba dei ka tau Paul udak maham hakasti ka baar nong kren nong ka benri wong ubahok dan ching dei bad ubam hok wong nine mix lang haka balang lo di kaya udah keren wong pi wat nom klek lang pi kret ruem pi shit ruem wong ngan sapre sulong blem wong ngan sayu ngan sapre ken mau ba kei ka ba wan ka ba ye klek lang em ka ba pen ma palat yang i kalong tekru bo ublay kwa jing si syaban ye klek de kata pindah puli haka Leviticus le ka batai haba melek ban rep ru wat klek yo sembai udah batai deh wat haka jan ke me pong wat klek kom ta la batai lut kita kiksai wong mem dei man klek but Moses ubakla dei ha itai ibenta ba uklam perkat na utrai uklam le yo ban lek ban keli na ublay namar uperkat bet ublay yalam kini ki pailang ki ko abanwan kinwan bet uklam pen kerpang yaki bat kani gede ke bama habang ni syakuri yo ublay kani gede ke bama ha lem dangi keli shwa na ublay la ban yalam bakla yang ina kajing syakuri yo ublay pi Moses ke ba ule haklenong ka kat aram kam lelei namar poi lai pho aram kini ki pailang ki ong ni de ublay namar kini ki pailang namar ki Egypt kide ki mani ki blay masih but kini ki pailang ki bami ki ong uni uday ublay uni uday you ublay but ublay kata ublay ong you Moses upailang jong no jong me namar ki Israel day la pen ka do ublay kini ki mix you ban wan bani klek lang day bala pen ka do ublay day pen ka do Moses day namar kata ba pi syakri ublay pimla ban syakri da ka jing sngo jong pi ba ngang sngo kumno pi haban sung tho kaktin ka jong blay ka ong kumno amen haka kelmat pia jaga jing sngo la ban sya yalam bakla ka dei ka ba ban le ba han roi pek ba ka yok kan man ra jing man saupat haka ta ka jing le ba ya pi namar hang ni Moses ulale ba biang han roi pek yu ni upai lang namar nganget yum dei ki kon Israel ba ki ong ngim tep syai ba ngin lek han roi dei ki ni ki pai lang ki ba kun shot ki ba ki ong gen gidon kam yo blay ban lek shwa jungi Aaron mas dep shna ki ong bo new dei blay une de yo blay kani gadi ke jing ma palat yang ngiro habangin syakri yo blay dei namar kata wat wi saya ngadang hikayah pok Bible study hakani ke jaka nganong pi japang ka kitab Isaiah pitip Isaiah habo ya tho lupa em ki babon kim nget habo kham ta me uya tho lupa japang ka hope of Messiah lani ka jingkerman japang jong Messiah ki babon kim la ban priang ya ke ba u Isaiah uya tho lupa ken u maham wat hakata ko pori u Hezekiah u maham yu jotam banong wat let ban ya snok ti lembat ki we ka jingirap jong pi kan wan na Egypt len na ki we pat kiri ka jingirap jong pi kan wan be na blay udah tangguh Hezekiah uba penkongo panong upendekut no ya kejing dai ban pan kejing rap na kibrio baru syania hau blek kini giwe ki sedang baru wang pinnya jot wang bat kai ke boyo tolu pa ki jot shisha kunta kani kan khwa panong fi kejing ya klem kaya lambe yang isya kejing jot ha kejing la da kadon bet kejing ya klem kan mau bet kan jot dei kata kai ke ba pi le ha kejing em jong pi wat ya kle bat kejing perthai bat ka jingat yo jingat perthai teng ngila long Kristan
ngam keren ya kita ki bam dei kristan ngada hikai kene sepang blai thau kita tengiam ki don ki blai bangi thau hi lara ngi saw ka khmat ngi lem no ngi saw khmat ngi sile yo nang kong do ngin ta shun nang ta te sayong mo sai telai ta borni kom ta ta dami nyang blai ki khon lem no nek bong mi blai don le bong direct mi blai mo ngam mi blai wow mo lem no thang serdam hajing khang o bi ki badang don ha ki tu ki jingai ngam keren dah ngi bala tip yu jisu kan ngi le ayo đào yat miao na khmat lem no bên thiêu con nó xiên lai xiên này thì áp cho mình review yong thì em long thì lệch bên thiêu nó cầm tray cắm bên thiêu rồi áp mình nó bên nhặt mặt lệch ý thế ngang anh em vậy ba cái chính trongนี้ta là nô kimi kim namar balai kan mau ngi ngisa hakan nong ba basa khle basa ayo khle ngisa akan ikan nong ba basa khle yo teng kan ikan jinget khle kawan rung lang hangi teng ngipat hal menengkong lanon gadur ba kata gadur don batu blai ba kata gadur long blai gi dai i gadur ngi ong ni dei blai dai i kli ki khom ni dei mano dei jisu kum ba i thu ba tai la jong pet yo pi pani thu dei ki wei pi yo em pi la i yo i ne pa di i na pi su thu ya kata ma ha menengkong ngim ngai ya ka ktien ngi kloi ban pai sekidur ngi kloi ban pai ban pet sekita tini ki kon Israel kim not ban yak sekman kum no ngin lek mentang ngi kwa do masih betul beli masih ule yo ukta kan osien pila jio i bo masih ujuk kubo mi ka sentur jongu lara ki bari masih fi sutu bai bo ukta bai denam dai masih udai tuai jat merat em bam sange ubam bat upen mi bat kababam ru kabarem kabami ru dadi karem daerah umdan da kiwe ki merat ki ba kamrem ke jingmi udah bam ru barem ba sebok kan no mentah sikali ki barep pi sutu ba da tit sebok kan no sikali nyo prahajar ti bolero taro pat keren da katerok Badu Moses ujuk keren ya ki ngalengok hang ni mentah ki pediang yu ni masih ban yalam ya ki syakmat. Masih tu num keren ra. Denam dai. Masih ujuk keren tang da tangan upa. Pada tangan upa ra. Hari uni yalam pat ya ki. Ngalengok hang ni kini ki kon Israel ki pediang yu ni masih ban long blai jong ki. Uni u blai u bam juk keren. Pek yok pi pediang ya kita ki blai ha ka jingem jong pi ki bam jukran ya pi han re ki supan ban kia ya pi ki supan ban yo pan ban kia ya ki ha ka sam sis pak kat san ka da kren da ka khot ka balai ter blai jogi u shong ha ki beneng ong shong ha ki beneng ha ka khot ka basau ong han re ki la batai pat kumno pat la thau da ki kser da ki rupa ki don ki kti ki mamla ban kner ki badon ke jat bamla ban ya ki don ke kmot ki bamla ban eu pida pulih ha ka khot ka basau ka basan bat henry hang tu ka quran ya kata ka benta bat teng teng ngipen kala blai ya kita ki ba kimla tawat ban pen khoj dala dero bat hang ne kini kila pediang ya ta bat long kum ta bat ka bible ka ong hang ni ba ublei ong yo Moses sedang sobang man shong bat ublei ong ai Moses kalik no me nama kitu ki pai lang jong me kita keren da wong tu pai ba jong me yo ba mela wan lam no artet nagari Egypt ula pensniu ya lade ula ayu pensniu no ka ba matam ni pensniu ya lade kan ma ba ka jing mane blai thau kam pensniu yo blai bem hari ka pensniu yang ngi bat yang nga bat ya pi kan pio baru blai wong ki pensniu ya lade bat hadin jong ane bo Moses wani her ka bible ka ong bo blai wong kila yak sakmano kloi na kata ka lenti ya ka bangala hukum ya ki bo blai wong kati kloi kila dap sakma dei namar kata ujisu wa ai ka to ka jingikai chapang sau teligi khendo bakum no ta khendo ban kong ka pediang wood handa ki sem giwan par ki sem no ya ta ka ktien kini ki long thik kum kata wong kat ni kloi kila phai den no ya pat ya ba bat nga kila kan ran den no kila yu kan ran den no ngapuli ka wei na ke yu ka batai ka ong hapo India
ka baong ba kata ka jingat ho ka ba kloy do ban pan divorce de tang lai sngi kan no lai sngi kata ya tho kristan dei ki wei jingat ho ji ki wei ya tho kristan ya tho man ta ka sngi hadin lai sngi la file ya ka divorce mot tang lai sngi pai din no hang ni ka bible ka batai bat kini utrai wang tak ane kloy kile pai din hadin jong kata the Bible ka ong blay upano yung Moses. Pagka sukman hakani ka Jacob o Moses uyeng kumunong yasat hakadekot ka cut away. The Bible ka ong te Moses ula kerpat akmat utray ublay jong uda ong atray blay ka jing bitar jong me kan me book persya yu pat lang jong me yau ba me lawan lam no na ka ri Egypt. Da ka bor ba bat da ka tiba don bor. Vi hang ni Moses uyeng yasat. Makanya dia kecing sa. Moses utip na ublay bakini kipait ba kilala pop. Ulay yo. Dia kendo ya kini kipait ba. Hada ublay ula batay Shiloh bakini kipait ba lada blay pop. Moses uklam ong ablay nganle kumno. Wong baka jing bitar jonga kanyo me buk persya yaki. Ublay ula perkat baik. Ban penjat no yaki kon Israel. Kini kipait lang kini ki mixed multitude. Ban penjat no kan mau be ka por jong no waro ka de jing ya kle bo blay u penjat badu angan penjat no yaki hare Moses uyeng hang ne badu ya sat hakmat jong blay kan mau be barabor nang ban long ki nong dua ya sat amen wala da POE ka yeng ka jong pi ki ba yeng ki jong pi ki khon ki jong pi POE hak ka jakat tre ka pop ka jale wan mong ablay pan hap ka ding hare ong ablay is an aim me pen em yaki amen. Pet Moses sang ne uyeng bat uyasat nam ta jongki. Bat teng ladang ngimpat syakri bahayo try. Ngidang sedang ban syakri. Ngasiong barobor ki bra ki sialap ha. Ngidei ki Joshua generation. Ngilong kamu Joshua. Ngidei kata ka pateng jong Joshua. Pet Joshua pat uperkat ayu hang ne. Bat ka Bible ka ong onda baulawan her. Nang ta kaong ni dekat bakat santi Moses ulai pai bat ulai hiar arsut nau tau lom bat kita ki arteli ki maulung kiniap jong ka jing pla hakakti jong u kini ki maulung kiniap ya ki bala tho halor baro arliang jong ki halor baro arliang ken la tho ya ki bat kita ki maulung kiniap ki la long ki jing thao jong ublay bat ki jing tho ru kala long ka jing tho jong ublay ya ka bala mut halor kita ki maulung kiniap te habau Joshua ula yo sngo ye kejing sawa uta upai ba kat ba kile risa kan ha ula ong Moses dan kejing sawa kum katma ha kata kadara pe Joshua hang le ngong fi kedon kapor de kata Ezekiel uda tho ha nong ga sa punyo ba ka ka de ban kiu na kamat sola ba sejrong apa pidang sedang ye kejing syakri empin baklabe pe ublay ula penon kamiu Joshua ban yo ya kerikanan pe uniu Joshua usutu bakla ya kasur uyo sngo ya kasur na kadara jong ki pailang jong ki Israel baduong kata kadai kasur kaba kadai kata ka jing sawa jong ka thma jing sawa jong ka thma buat ka Bible kong kila ya risa kenha ula ong ha Moses don ka jing sawa kum katma ha kata kadara uteu laong kata kamlong ka jing sawa ki barisa na ka benta ka jing job pet Joshua ubakla kat no wat lada udan badu Moses ublay usajid ya ba unya lam ya ki kon Israel hari pet hakani ka benta Joshua yasngo ka jing sawa jong ka jing risa na ka dara jong ki kon Israel baduang kata ka de ka jing risa jong ka thma ka bamot ba ki kon Israel kila job ya ka thma badu Moses wang me bakla ken mau ba ya ka ni go way wat pat syakri hadu bam pimpat sutho bahayo blay syakri long shwa unong mane shwa ba pinle ban syakri ya ka jing mane yo blay syaki way amen namar yo ngi baklano ya ka sur ka jong blay namar hang ne Joshua ngada yo nganong ipi ya kata ka jinglong kena ka jong u namar u yo sngau ya kata ka jingrisa umpat sutho baduang kene kene ka jingrisa kene kene ka jing sawa jong ka jing job kamla ban sutho kan mau bet tang badap lut ke baro kamot bo blay usam sobha
tang ba pi yo i bo blei ukur khu ya pi hak to galiang ukur khu ya pi hak to galiang kai barok ka bahalut manong ngale ya ka mon jong blei kamot ya kata nama rabo slap uhap hau ba hokru bat hau bam hokru ka hap ka Bible ka batai ya kata dai nama kata ki ba kamrus pa hakane ka perthai kim dei ki ba tip yo blei ba em hanre ki dei ki ba mani blei thau teng ngin su tho bakla no ya kata namar asap hakasam nyo pulai ulamot ban suntuit namar uyo i ya ka jeng roi ka jongki teng ngi bakla no kumo bakla u Joshua ngayo i ya ki babon ba ki briu ba ki le wot kim kloy ya ka ban up ano ha u try ngampat sul tho ha kumno ngalek nakabanta jong blay ngilek ban duai ban bukti ya kibriu ngi don ksedon kibriu ngi don bet ka mensim ya ka ban lek yalap ka bae kata ka mensim lada balak kala bamot pi don em ka por ban besapat ya ki pi kloy ne em ban budin ya ki ban pet yeng ya ki nam ta ka hima ka jong blay babon ha ka hima ka jong blay ki don ki kpa chupen ka khon ba subrat dan nong ri ya kita kikon ngai keren kikon bakan zaman sim ngam ong ipi ka jala chengi ka don sha hak bakan ja do ro por dang i ba ni wan be man kasi masentip armet ula ja sendon pun nomor la pun ru switch off sei udon om tep bat babon ru hak bakan zaman sim kilonggum kita kikpa ken ngas kumen pat nambau Joshua namar Joshua une bet badu Moses dai namar kata uyo ngalaban ong pi hadien usuto ya ka jingkit kli kumbokit Moses kata ka don kamba ngam ong pi bo blei la jet nem u blei la jet you Joshua ula khot you Joshua u Joshua u don lang badu Moses ho lom Sinai sa po sngi u don lang dei barabot ngi ro be tang you Moses ba u sha jinget ngi klet u Joshua ro sa po sngi u don lang uklambam mauru haram juya tho ya kata uru klambam hanre ka jingya per ka dei hang ne ma umpat la ban song tho pat ya ka jing shisha nama la dau la ban song tho em ula ban la ban se lam bakla kadon ka po dei nama kata ong ai ngo yo blai bo Joshua ong yo Moses u pen bet kabat kata ka di ka jing kli ka ba kraw don nong pen bet ne me ka jing em jong abat jong pi don nong pen bet nya me ka jing em jong abat jong pi namar ha ka klip mat ngim tre ban priang ya ka jing pen bet ngila bakla men shua nga perkhat bet ki bas neng gidi ki bas niu tam he ha nga su thu apa nga klaba mon ka tin ga jong blai ka ong blai yo ba wit usneng bat usempat amen lada pidei ki kon samla pi sha sneng ki mek pa ai ngo namar ba ki et ki sneng ya pi lada ki isi ki nong padep phale ka bomon ai ngo yo blai lada pi yo ki shakri ki jong blai ki bas neng ya pi namar ba ki et ya pi dei namar baki bishni yapi namar baki it yapi ladam dei kum tha ngadong ifi dei kata ngofi teng ki jing keren ki jing syakri kala long tang ban pen sobang dei shu ka jing sneng ki don menta wat ban keren ye ka jing shisha ki tieng yo ki banget ki kenria no yo ki banget ki pet no akwa banong ifi hablong malong Moses kloy ban yasat haba umpat yo i ya ki pat lang ulaya sat lupa bang Yesu thoro hanong ibi ka jing syakri utrai u kentio dei onda bala roy shwaban roy katno bang yasat baka jing roy kan dei ne kanum dei bar Bible hang ne ka batai bau Joshua hang ne bakumno usutho baklaya ka jing risa kan mau bet baro ki jing tem kim dei bayaro yau blai baro ki jing tem don boong long ne em ban sngap jengwai perthai nano pilada pidei banget pilada ban sung tho lupa don kam hiru ban sngap ya kata amen namar baro ke jing risa kam dei ke jongu blai bat Moses wang kata kam dei kata namar Joshua udai tangu baap tip ya kai ka ba blai la ya kren badu Moses pide pin sopla hadin jong Moses blai ya kren kumba kren ya Moses de badu Joshua Rekat bau Moses udang don ublai ukren ya Moses yo Joshua klem keren Joshua la dau kwa ban tip hab ban lej ban shong bad Moses bat kapelong ya Joshua do kata am onda bala yeng kata banikel usa sendon hang ta trek kenriak syo nang ta namar wong ngadon kam ben yo ngolang ya kasur ka jong ublai bang aingo bau Joshua am
unne perkat Joshua au kongwo ong Moses kele saka thma ulai perkat ula job ya ka thma haru khamla ban sung tho ya ka sur ta u khamla ban sung tho ya ka sur bat u blai u ong dai nama ka tau ayangi wang up wang ayo up dai kata ya sunran wang up hakamra ka bahaneng onda pio diang ya ka bor pin sa playanga ha Judea ha Samaria pinda yo ayo ka bor ban yo ka bor ha ban up pimla ban le menta kani kadi ka bentang anong ya pi pai u Joshua udah syong badu Moses udah dan badu Moses but ka Bible ka batai hadin jong ane habawan uyo i ya ka i ka Moses uang bakini ki kon Israel kilamani blai tau kilamani ayo blai tau lano ka jingmani ka bashisha ka kalalong ka jingmani blai tau kamla ban song tho kini ki kon Israel haglong ga bakat kandang giong kay ga bo blay u ongin le poi lai po ar umasi u la dei blay jong ki pe hak jing em jong a ba jong pi mo no balong blay na tentang ngila palong blay ya imei pa ngila palong blay ya ki henmen ngila palong blay ya ki kon ngila palong blay ya ki wei na ngila klet bat ni kladien no katawut wot namar ka jing esem hadin jong ne Moses ulai u fitibu i ki ulan tau no ya kita ki maul kiniam ka Bible ka ong Moses namar kata ka jingbitar ka jong u kala ke bok ula bread no dak ya kita ki maul kiniam na ki ti jong ubat ula lempat belai ula lempat kata de ka jingkeli fite belai babun sen ngar mun sha ngaperkat pun sen ni ka e ka bo Moses ule ka de ka babakla udom ya kibriu ubitari kibriu belai un kawang no yo tu mau ngaruh laju perkat ya kata ada abang black company ya ngasuto belai ban ngakwa ban aya piro lada Moses u klam syam la bread ki kon Israel iweiru num syam la em namar ya ka Bible la pia hakan no teli benta haka testament merem bat testament thamai kat no ar benta ngala banong diam testament berem bat kai testament thamai ngidon lai pul kendai teli ki kitab haka testament berem ar pu nyau teli haka testament thamai but ka testament haka ketin Greek ka bamot ka jutang kamot ayo ka jutang but ka testament ka wan naga ketin galak banong fi naga larang ka wanra sya ka ketin pareng ka bamot testify lane baong bat benar lane baong ban pla chapang jong ujisu bro artli ka testament ka pla de tang chapang jong ujisu han ka jingmot pat namar ka testament berem la thok tin Hebrew ya ka testament thamai la thok tin Greek ha ka tin Greek ka testament mot ka jutang covenant hari ha ka testament berem bala thok ha ka tin Hebrew testament ka bamot agreement okay agreement baong ha ka tin kasih soskular le balaya te soskular bat ka soskular ne ka agreement ka trekam kat kum ka kendon lada pi kongo yang ni ka kendon kani ka kendon kan long tek ya pi bang kan pendep bot ublay ubo ya ka kendon bat ubriu u syakri ya ublay kat kata ka kendon bat ule ayu ne ubriu bat ublay namar de ubriu bo wong ka ke ka kendon ka ba memen bo ablay ngin kongo ya kata hakal nong ka ba kat kendai Exodus uong ya kata de khot ba pra kyong ke ka ba kendon men bo ngin le ya kata hari kata ka kendon ka ba uwan ra Moses ngala mano vine ka an uwan ra Moses kalakut no tang tu perbon ra kaan kadang susnahi ublay udang suahi kata kaan hakapor badang ahi kini gibreu kada paidien bar vite katkum ka agreement bat lada pim ko ngu katkum kani ka agreement pila jot pila yap pila ayu pila jot bar pila yap namar kaladon ka agreement vite ki kon Israel ki ongi ngi kongo ya kai me ong ablay bat fitip hakashipo hukum menum peniap menum klim menum mane blay tau menum tau blay de kik siar wat kunta tertel ladap tau lupa bat kai baki pen ken kadai kai bo ublay uladap ai haka agreement lada menta ne katok agreement kon Israel ayap lot ahmad ublay
Moses ulem no am upendekut no ya kata ke agreement. Ban ong ablay ni kum ki pait lang ni klem yang haka agreement jong me ban ngi pendekut no. Lada Moses unum pendekut uyeng na kabentak ki pait lang ban penahap yu tu mau lang kiniap. Lada yang pait lang Israel ayap lut berok. Namar la penyeng da ka Blake share. Dai kata mar senioi upendi wud ya kiong dino wud namar katkum ke agreement ngin jot mangi. Katkum ke agreement ngin jot dai nama kata akan habau lepop jot tang akan jot ka yeng jong ubaro. Kata kadai ka saskular ka agreement lane bangong ro koi kentin treaty baya sign badu blay. Dia kata apa pisem ya ka met ka jong try ro beling begin dei sem ka ong ke jutang haba ong ke jutang em dia kata pol udah maham ong wat sem ya ka klem da burom pin sa jot lai da namar beling ni bursen gib su thu ngin sa jot ka agreement ka klan hado kata dai nama kata ba bonsen nganong pi ha ka jat ben riu jeng kim jikwa ban ya tho namar kitep la da ya tho la yo ka kot ya tho la te ya ki ha ka kendon jong ka an bat kim long ban le kam kai la dang atre office ngale kam kai ye ilok jonga katulok jonga lai benta kala le sei lok nganyo tang si benta manga hadu kata ka kan kadei bo blay wa ya kata dei nama kata ya ka kitab Exodus la ong ru ka kitab jong ka an santli ki kitab jong testament berem la ong ru ka Torah la ne ka kitab an kine di ka an badu blay badu Moses wong ngalatep baki berulah bitar bah hareu hak ta ka jing bitar na maulaya sat am tau pat lang wong kumno ablay larangang ang pendekut ya kani ka agreement kini ki beriu kin jot lot dai namar kata nganong fi Moses ulan tau no ya kata ka agreement baru blay saong pat Moses adien mentama me wanra ya ka kot agreement ngangan tho hang ta dai kata Moses usara yu mau lang kiniap baru blay usa tho pat hau tau mau lang kiniap namar ong nengkong ngangai memela banyeng menta ngangan yeng hakai ka ba memen wan yalam kata kadai kecing pelang anong fi haka benengkong udai ublay wai hau mau nama kadai kejuk mau perbakai Moses ublay wai beri umla banyeng ublay ong yu Moses wan ra mame yu mau ngangan yeng haka ta agreement ke jong me hakai agreement kata kadai kecing pela dia kata wanum ong bo Moses belai ulan tau no lada lan tau la jot la ayo la jot uhaban kedia no ya kata ka agreement banong ablay ngi klam dia kata uya sat gong pi kecing sat ka ba kraw hakal nong ka ba lai po ar de khot ka ba cut away cut ar uya sat na bandau ne pat lang bat upen ken mau ong la ki briu ki nong kum no ablay la me penjot namar usu tho ba ubat ya kane ka agreement hakakti ka jong ho bat utep bakat kum kane ka agreement de kata ublay dei bo ki bitar bok namar uladap ai ka agreement de kata lai po way de khot ba kat pra Moses uladap yo kata ka agreement uladap yo ya kata ka an baru blay ubitar ong blay ki pen kenya kata ka an kata kloy ngadang su ai baruangan penjot yaki hari Moses wong ablay ngayasat wanum penjot yaki wanum penjot bat haba wanra fidep upendekut no ya kata bonong lenoi gane ka agreement ka ba ai ublay namar ngimla banyeng ngimla baniyo banyeng baru blay usa ong pat hadien yung Moses wara mame yung mau manta ngangan tho hot utho ya ka jo ka jinge per ka dei bo mau lara no do breu pat kapamot ublay upenrit ya lade ba unwan hi ba unun tho hau breu dei nama kata haksti sedang Hebrew ko on tho ya kaktien om shu hakimau han ha ka download link ni ap jongi dau try amen dau try nga aingo ba Moses nganong ifi kumunong yalam usu tho ya kata baru ya sah baru pan mam ha kini ki kon Israel ki jot hadin kini ke don ke jing penyap lai hajar ngut ki breu ha ka to jaka han aingo yo blay kita kejing yap jong kilai hajar ladam dei kung ta kilai yap da ki henriu lak ki pai ba bami na Egypt aingo yau try amen aingo yau try badai na mar kata fitep kani ke ke ka basneu ba wat u Jeroboam ule e kata ka pop ka joi kumno upelong ya ki kon Israel yakaban mani blay ta usay arteli masi hakapor jong Aaron mi way masi hakapor Jeroboam mi arteli masi ken ban penyeng ken yo tau masi
hari ublay uklam penjat pat kumale hakapor kajong Moses kadau kadai nama ublay ang ala penrit dia de manganuan hi manga ubrio dai nama kata hak kitab Isaya ngan penkut hak ni kapor lembangan ni kadekot kan nak kitab Isaya kalenong ka ba sanpo ar kadekot ka ba shipo ka ong kumne utrai ulalot lungkot yala ka sangti ka bakot hakmat ki jat benriu baro tiki bakut ka khandau baro kinyo ya ka jingpenem ublay jonga kani gede ka messianic hope ba saya utho baruang ba ublay ula penlungkot no ya ka sangti ka jongo utrai ka thau hang na yu jisu utrai ulalot lungkot yala ka sangti ka bakot dia kata tahu Yesu ka Bible ka batay por basat na pna ya khat ar ki pai ba angel ki don badon wong yo Petrus memot berngam don badon na wong ada nga hukum menta menda menulaban bat yang nga hanre ka Bible ka kan syai hang ni epo Isaya ula penlengkot no yala dia na kata ka bor blay kata dia ka jingit ka jong blay Ngayon hakal nong gabalay po ar Exodus ubriu siya di banjat no ki kon Israel wala banjat no kon Israel ublay wala bandam yo Moses wangala ay meto mau nang kidiap hare melapan pra hare usutul ada umpat pra kini ki kon Israel kila de banjat haka jing bitar ke jong blay paru blay wang ko Moses mentawan rano mame ublay klam dom yo Moses man rano mame tu mau pat ngangan tho pat ngangan penrit yala de kat kum ka jing tho hau tu mau ken baru blay penrit yala de hadu kata-kata ba ula penlengkot no ya kata ka bor nakakti ka jongo amen kan mau bet habo blay u tho hau tu mau lung kniap baar ken u penlengkot no ya ka bor ka jong u baro namar balay u penlengkot ngastonat ban ong hang ne baka jingpenem ublay kanwan hangi amen lada Jesu klam penlengkot jala de lord ding pnaam nga ma pingin im syong menta singi hang ne nga ban ma pingin tip ngin don hang no mentaro hare na mar bau trai ulale ya kata ngia don hang ne tentang gibriu bomla ban sung tho dai na mata haklenong ga basan pulai de khaban kong wang wei ubala Wei balaban nget ya ka jing pen pena jongi ublay wi kran de wong wei balaban nget ya ka jing pen pena ka jongi ki breu mla mang suto bau Jesu un penrit ya la de ublay un penrit ya la de hadu kata-kata ba un penlengkot kan ma bai barabor gi pelita ka testament tamai ha iben ha ka testament berim nganong pi ublay u penrit ya la de hadu kata-kata ha bau duai Moses wong ngas ngap no ya me baru wong ngan penrit sendan hakata ka ke ba me men wan ra kata ka de kan mau bet ka ba krau kam dei ba kat no bo blay kur khu yang i ka ba krau ka dei bo blay u wan shong hakamet jonga ba jong pi kan ka met ka ba pop kan ka met ka ba chu le kwa jaklia bet ka ba kwa bet tang ka ba kwan man toy bet re blay wong kan ka met ka de ka temple ka jonga ken kata ka de ka ba krau kata kadai kai ke bakrau paruang kita kiban mani yang kin mani lang ba baki IT ala ka jong kamet kum ka jingknya ka ba em ka ba khot bat ka ba pensmo ba e ka ba dei ka jing shakuri ka ba kenjaman sim room khat ari wei ta kadai ka ba pla e ba blai on wan hangi ngayoi hakal nong ka ba po ar larang adai manga jaka Moses na dei mapi perkhat mapi pinlek kumno mangi lada kibril kitut no kim kongu ya ka ka bangi ngi ong ne pi ong ngi dom sa ya ki dai na makata ka Bible ka ong Moses ubajam no tam da dai nga jaka Moses ngano nga ablay kawang no mantahi ya kini bro namar balay ki penyan ujor yang nga ba ti masih penlek mame krai clear mame hari Moses dia kata bau jam no lalu kata-kata em ushim no halade ya kata kajeng bitar ula lentau hey hatrai jong tau lom blay ong wan biang rak menta pitep por badang her dan kham suk te menta rak utu mau sejrong bat ngangai por bau blay wai casting
Manta ubriu perbora bakiu sejrong kalakia. Baru beli wang. Meta naik thok ngan thok hi manga. Wanra umau. Kan mau baik dia kata. Ka download jengi tay petang day tang bangi IT. Ka jing thok ha ka download ia ka tin jong beli ka day ka kam ka jong beli. Amen. Panong ablay to thok ka jing em jong a.